Ngai ka blai step ye pi ha ka kerteng ba thiang tam ka jong try Jesus Christ nong panem ba e jongi. Ya ka jingpuson na ka tien ka jong blai. Tungi ye pule na ka shiti shekinong Galatia ka nong ka basan ka khot ka baningkong. Ka tien ka jong blai ka baong ya ka jinglaitluid U Khrist ula pelat yengi. Namar kita tu yang scam. Parwat ai ba on riam ye pi pat. Haka lingkor ka jinglong merau. Ka Bible ka yathu jengi. Pa lingba U Khrist ni yo ken ye ka jinglaitluid. Ka bangi khot ye ka jinglaitluid U Khrist. Perkani ka jinglaitluid U Khrist kala pelat yengi. Nama U Jesus Khrist ulang unong pelat. Kita badan hapok kajing syate syakum. Ulawan ye kon pelat kita badan hapok ka bendi. Ka bendi jong ka pop, ka bendi jong ka jingmlin basneo. Pat ka bendi jong ki kam ki balong persya ye ka man ka jong blai. Ka Bible ka ang haba Jesus Christ ulawan ye kon pelat luat yengi. Tungin long ki pelat luat. Pat ngin yang scam kita ka jinglaitluid ka bala pelat yengi. Pat nginam sya, pat ngim day ya ka ban ailat, pan riam pat yengi sya ka lingkor ka jinglong merau. Kaya gini ka lingkor jong ka jinglong merau. Ka lingkor jong ka jinglong merau ka baningkong ka day ka lingkor jong ka hukum. Ka mau ka hukum kalau penlong yengi kita kinong penken hukum. Namar ke hukum hi kalong ke berjanai pat ke berkedauru sya ke jinglong janai jong blai. Pat mengi ki breu baru angim simlala ya ke ban ri bat sumare ke hukum. Ke penlong yengi ki breu ki balepop pat ki baladot lena ya ke buram ke jong blai. Klaim ke hukum kalam dan kajing penken hukum. Pat kajing penken hukum kan kalong kalingkor jong ke pop. Hendringi aigo yu blai. Paling ba U Jesus Christ. U Jesus Christ ulawan ye keban ba no ye kita ki lingkor jong ke pop. Keba mengabar mapi ngidei ye kebangin ba. Wab se Paul Ukren syapang kitu ki brio. Kibam shim langit pura ha ka jingle ka jong Jesus Christ halo ka ding pna. Ka kam baro ka kam jong ka jing sius pa ka kam jong ka jing penem ka deilut ka ba U Jesus Christ ulale halor ka ding pna. Pan ngim dan kam ya ka bangin siu ru am. Namaru try ula siu ya ka dor ka baram ka balong ru lingba ka snam ka bakintang ka bakhot ka jong u. Pat minta bangila nget hau try Jesus Christ. Kam day shoot na ka daw ka hok ka jongi. Kam day shoot na ka daw ka jingla bat ka jingle ka jongi. Ha ka bala penem ya ka bansim ka jongi. Da ka David baro da ka jingai ka jong blai. Te bangila yo di ka jingai ka banau blai. Ka bawan now Jesus Christ. Ngiran ka man imru hangta. Perke Bible ko ang kalingkor jong ka jinglong brau kadi kataken ka jinglong jong ka pop ka bate ba khome ka jingem ka jongi ka ba wala dangi kwa banlat nyimla banlat henry namar mentangi la yo ka jing plai luat da ka jing ai ka jong Jesus Christ gimdan kam banlit pai sha ka to ka jinglong brau jong ka pop Yuman kami ya kawan pai sya katu kajing syate syakom kau setan late yengi. Iran kami ya kawan yang scam ha kajing lai luat kau trai la yengi. Pila pan pla berbor pilong ken kibla lai luat. Pemdan syu ha kajing syate syakom ublay ula pelai luat ya pi. Pila ken menta banyai ha umensim bat ban pendabru ya ke hukum ya kebangim simlala mensyua. Ito bleh hari kesengiun ai fi kejing kemen bat kejing lai luan namar kejing ai kejong Jesus Christ. Blen kurku ipi
berwalum klet bleu e jepi kumba pilong. Amen.